Kublai pro pro sisi yang pinas bai pi shani ka video hakani channel ke jonga kani ke de ka arfu pratrik jungna ya yong arjar arpo kumno pi long pi sha ye khlanyam ong hoi ha oi ta ken stenat to ngalamis ba kini ki sngi ma khamyo banne jing shali dang tang ar sngi menta andre bala jumlien banne bat ngaru ngalamis suntanat ki comments ki jong pi ba ppi haka ka to video ba khadu ko jonga pi best part ngastonan part banne ini video na benta jong pi we but hani klimat nganai khniat kini ki report ba de bat uni covid-19 ke jolo jiman jungni khanyang jingpang kan hadu menta ka arfu pratrek jong banai yong arja pho ya kan ki video ngan chupni ru khniat khansot ya kan ki website ke banga ngajule ba khnam hi pin yo ek idea pin yo jingmut kumnu ba bang jule kini ki report bat khnang ba ladade ba phila na kalyang jong phila ban nek lang sini ki website ba pin page ba pin yo ya ke jingdon ya ke jinglong jingman jong niu covid-19 ko makalong hak perthai mantamo ti manta wud ngin let shakani ka sigini ki jingkhen pini ki number ki badan manta ti ngan sepeni ara tat hakani ke video ru ngan sepeni ara tat ya ru komlong jong ka website mo ti ko makalong menta hakani ka klimat ki brio ki bla shakta hauni covid-19 hadu kani klimat bangale mentai ka kala dap khnai buje damin ba jing shale hinde jami ngale dakawi ka jing khen re ka hadu dapam ta kamit ti la dap ai pat diwi jing khen ti bat kata kan he pher ba hang ni hang tai khnet kan soit mo ti bat menta pat ki la dap pen ki adap update kemudian ki adap pen thamai bat menta ki la mi dikini ki number pat bat kata kalong kumne ki brio ki bala shakta hauni khnyang jingpang keleng selak berthai nado bas sedang hadu menta ki ba kenthub ru ita ki bala khlan no ba kenthub ru ita ki bala yo khya no hadu menta menne ki brio ki bala shakta hauni covid-19 ki lakot keleng selak berthai arp khnai lak arp sawajar news pa arp arngot no mesisien arp khnai lak arp sawajar news pa arp arngot ti ki brang dan po jing sumaria mentahi ki dan ko makha khnai lak lai khun rio jar news pa san sawngut bat ki bala khlan no ki dan ko ma arlak rio Andrews pa khanyongut arlak Andrews pa khanyongut kila khlatno bat pralak khnai sawajar san spa nyow sawngut pan kila yo khya no mo ti hakabai dai berkini ki ri juga pertai ki babun hakujing ya ki babun ki brio ki ba layo uniu blashakta uniu covid-19 magata baning kong kadi ki US ban ki US mata kadan kuma khandai lak riu pho jar khandai spa khan riu ngut nang ta kawan bar kadi Spain kadan mata kuma arlak nyo jar riu spa live sawngut nang ta ke Italy kadan mata kuma shilak khandai pinyo jar riu spa nyo san ngut nang ta ke Germany kadan mata shilak san hajar shispa khandai phurun khandai phulai ngut bat ke UK kadan mata kuma shilak san pu arjar praspa sawngut tikini dik santli giri balam khmat bakata kade ke US ke Spain ke Italy Germany bat ke UK kemudian kini di balam khmat di santli giri balam khmat te hadian jong kata ki bawan hadian kata kade ke France ke kedan bandriu ke Turki hak ke kedan banyau ke Iran kedan kedan ke Bokra mentak keran khandai kedan ke Russia maka kedan ke bashipau kuma pilih hak kerteng jangan di video maka kedan ke bashipau ke China mata kedan tang kuma prap sawajar lai spa sau punyongut hoi mong baka kham kiu ke kiu ndre ka duna ke kom kiu tibat nakwi kising shkoi pat kadang kham duna susu ban kiu tindre kini ki pat kiri ki badang kiu stat kila lalong no kila nang be kila nang tampas no yang ni ka China de ko makalong hi menta ka arfu pratrek jungna yong arjar pho ka China ka dan ka kerdan ka basipho but haba phai pat shaka India ka jongi ka dan haka kerdan ka ba khatsan ti ko makalong hi kini khnat sngi baladap ka India ka dan menta ka ki kerdan ka ba khanyo bar kumjur khan riu hinnen ka dan ka kerdan khan riu te hoi nga wala ngamle ni video hindi kita ki jungken ki ai pau ba ki la ban yo iru makadan kadam kan rio do nen kesing ri menta sngi kala dan kadam khatsan kata di India mo te bar ki India hadu ni klimat bangale kani ka video hakani klimat ba menta ka India kadan menta kumba arp khandai jar khandai spa nyo sawngut arp khandai jar khandai spa nyo sawngut kita ki bala shakta an covid-19 makadan menta kumba arpu jar shipongun arpu arajar shipongun kita ki bala ki berang dan hapo jing sumar bat nang ta khandai spa lai phnyongut ki bala khlat no mat ki dan pat kumah nyo hajar arp riungut pat ki bala yo khya
kidan kini ki jelaru kiba bone kiba syakta ha uni COVID-19 ha kani di jongi pakai beningkong di Maharashtra kedan prajar sanspa kanai po ke Gujarat kedan lahajar sanspa sapwar ke kedan ke bar ke Delhi kedan lahajar sispa pra kedan ke balai ke Madhya Pradesh kedan kumbalai arjar laispa ribu pra kedan ke Besau ke Rajasthan kedan besan kedan mentah ke arja arspa ribu armut di ki jelaru kiba bone ki balaklat no ni COVID-19 ba kata kedai ke Maharashtra kedan mentah ke balai spa ribu kendai ngut nang ta kebuan bar di Gujarat kedan sispa di Parngut tak Madhya Pradesh kedan sispa laingut kedan balai bar ke Delhi kedan besar kedan san sangut bar kedan besan kedai ke Rajasthan saupun riungut ki jelaru ki babune ki balayo kharu no ni COVID-19 bagi kita kedai ke Maharashtra hi ke belum ningkong haboro ki lai teli ki benta ba ke Maharashtra kedan kharar spa Parngut kibla yo khiano bawon bar di Tamil Nadu Syahjar sispa iwengun dan ke Delhi kedan balai kedan praspa nyongut dan ke Rajasthan kedan ke ba sau kedan mentah rius pan rip kendaingut ba ke Gujarat kedan mentah kumbalai spa kendai pesangut ke Kerala hakani ke Sleman ke Kerala kedan mentah kumbalai spa san pesangut kibla yo khiano bat ki badang kajing sya kelum lang kidan saus pak prapu ingut rena kata saus pak prapu ingut lais pak san pesan bagi layo khiano bat kidan setang masis pak arpun riungut ki badang dan hapo kajing sumar ti kani ka jingkhen ka bide kiri jong ke jela hang ni hapo ki kiri ki jela hapo maaf ya ki jela hapo kani kiri India ke jongi bat kini ki jela para bide bat kani ka than chti lami jong kani kiri jongi kalong ba ki hakini ki khniat hakani kesngi ki khniat kenta ki belada ka asam dang supen thamai kan ki jingkhan ba asam mata kalakiu da armut ke bamut hakini kisngi belada ka hadu onnen ka hadu meneru bangale ni ka ya kani ko wi report ka dan tanglai pun riu hendai menta tak sudah pun thamai bat ka dan menta ko balai pu prangut hapo asam tilanya ka asam 4 dan 4 kiwi ru kiban syakta bun dan ni kiban ban sapriang bun yuni COVID-19 hagi jela ki jongki hakani ka thanj de lami ki jongi mo te bat kade hapo ka asam hiru menta nakakhat khandai ngut hakini isi ki belada bangai report ka bakhadu menta ka laki sukar punyongut kita ki belayo khiano hakati ki jela nakakhat khandai menta kani ki singi ka lakot sukar punyongut te badi balakla idon tengi we ti kiwi ki jela ki ne kumju ka Meghalaya ka ne kumju ka Manipur dan chu ki ba stom ki jaka ti Mizoram dan tang iwe ti Nagaland kumba labatai la shift no spo asam ti bat ke Tripura ru bro armut da po Tripura ki blayo ini uknya Jepang kila kwatnyo ti menta kelum langi kita ki bla khlat kelum lang kita ki dan pedang jing system bagi bla yo khya no ru ti hangni ka than stil mi jongi ki brio bla sakta COVID-19 ki dan meta ko basan pun riungut ti bat ki bla yo khya no ki dan life armut bat ki bla khlat no ki dan armut kata badai ka dei tang hapo asam bat hang ni hapo jela jongi ti ngaku apa pun pau hang ni kelum lang ya kumba kalong hi hakba ya dei bakal China nomor bakal her ngaku abingin ni sung thu sai lang hang ni omdei tang China jing sha ka bahir re kumka ni ka doba ija hi bro kowe kadai ka kaduna harukom ya sapriang jong ni kunyang Jepang mo pe ja kan ni ka benta kani di website jong ka WHO mo ti bat lalpi pe kani ke benta hang ni kani di jong ka Amerika lalpi pe ni pini iru ki number hang ni pe ke khandai lak ripojar khandai spak khandri ngut kuma ka do mene ti bat ki do pi bat kani ke kom long kini ki bablu baro khanye kini ki de ki rong ka ba thoi ya ka jing bun pa ni kita kiri ka jing bun pa jong kita ki ba sakta hu tau COVID-19 mo ti kani hang ni ka de ka doba jong Europe pe kan pangandang klik hang ni bingi ilu di kini kiri ba per ki dan lalaki jong ki number pi Netherlands United Kingdom ke France kumto malak do mene ti Andorra Holy See Malta kito ba per wat ni Afrika ru kini ki benta pi ya kidi baro khoi ki jingkhen ya utau COVID-19 mo tenre ba phai pat chkani ka Asia ga jongi lepi pe hang ni ter komlong kini ki circle pat kini ba pulun kim he ko ma he kini pi ya kim he ko ma he kini ki wei pe kini ri ba kham he
kum kini baham he PM tendre ke bamut ka khamret pi ki khamret kini boro tibat ladangi pai pat sang ne shane shakani ke benta kini ki baret ni bahe pat ka penpau ba ka peni katno kita ki ba yo kamut ladahe kan ni kamu kala poi seduka khandai lak de pu jar pi ya kini kan ti nga kerpat bal lada pisngu thu ya tien pareng bal pila ban page bal lada pikwa ban page bania ya kan ni pila ban let sa website jong kan ni ka WHO bal pila ban lap ya kan ni mo ti kini kilong kani kedai ka dur menta jong ka pertehi bro kawai hakino ki benta jong ka jingbun pat lani ka jingbun kita ki bayo ito kanyang jingpang kumhang ni bat hangnu kita ka ba kham iduna tinre dak ma supet dak khmat briru hang ni khalam jing khen dak ma supet dak khmat briru ya ka jing kedo hang ni nak dulu kar kum dulu chu kani ka benta jong ka Asia hi bro kawai ka duna ka jingbun pat ti kabamut menta wat kani ka China ka dan prapusaw jar hoy tin rei wat kiwi beduna pengen pek Myanmar si spa so pun riu tingan pek ya kani ka Korea ka dan menta 10 jar tingi pek menta ka Japan ka dan khalai jar ti lanyo ka Russia menta ka bala kentiu ka bala kiu menta ka kiu ka khambun banya ka China menta ka dan prapunyo jar nei tin rei bapek wat ya ka Australia harus kani ka Thailand ka dan menta ta kuman riu jar ti kumba ka long hi menta kani ke benta jong ke berthei kiri hakani ke benta kila kham la bante la kam yu dau khnyang jupang COVID-19 mo ti kuma kalong hi hoi ke India ka de ko ni ta kiri ru ka ba bun ba ki briu ki pat ba nong song snong ki pat nong song snong hakari jong ka habaya nujor bat kini kiri jong kini ki hakari sep ni kumbalong po Germany lani po Italy lani United Kingdom kini baro ka jingbon pat kalong khamsir khai hang ni hari jongi ban hati ki wei ten rei ka jing kiu jong ni khunyang jing pang hadu menta ka dantang kumba arpu khandai hajar mam ya ki dan kumba arpu khandai hajar saus pa lep sangut kani kede jong ka lu chu kani kan sa pengthmai mo kani phini kan pair number khandiat kede arpu nyo jar paspak ne par kani kede ka manne ti henrei kan hadu menta kani ka number kala poisaka arpu khandai hajar khandai spa nyu saungut ti kani phila ban page pat naka website jong kani ka India kani ka Ministry of Health and Family Welfare kani kade jong ka sarkar pedeng kata phini ya kani kade arpu khandai hajar khandai spa nyu saungut ti kani kade ban pinshisha nomor ba nak dulu cuhi ka ya dakoi kapor nama kapor jong India ka khamper ba kapor ka baya na po ka dulu chu ba karu ka report ka khamper khnian tin rei ya kani ka report ka ba kham ne bat ya ka menta hi kade ka phi pinbot bet bat kani ka jong ka website jong ka Re India mo ti kani ka video kan kham slam ndai ka ban batai bha khna ma phi ru phini shai lang khna hi pu gisngi ki ba mai video la kala na kalyang ka jong phi phila ban page ya kini haki mobile ki jong phi ru phila ban page mobile mo khane te bat kani kini di number phi ni patho active cases ka bamut kini di ki badang dan hapo jong sumar kini ki discharge ni kiat ki dan 9000 arfun riu jing sha ki dan bat uni way migrated mod bala shift no la ni la pin kriya no yu shakari ba udan hale uni ude ba la kari no way te bagi bala khlat ki dan khandai spa lai phunyo ti ki bon ki ba phi la ban yo nang ni kum ki jing batai halor kum no bala ban ya dai la di no nyang jing pang bat kum da ter re ha bai de bat ba ki number phi la man yi hang ni bar khoi kini di ki jilla kini kita ki number kat nungut ki bala tikna la ni kita ki bala confirm ki jela ki jong ki hakini ki jela tinang ta kita ki bala yok khya ka yang ni ba kita ki bala khlat no ru ki de hakani ki benta ti kini kelum lang kina ye phi ki number hapo bro khan ti bar kini di number jong ki jela dai puar teli dia kana galan khambu su hani number bala shift no shapo asam tinrei kumalai phulai teli pat ki jela ki la sha khta mo te kani kade ka ba man kasngi nga juyo kini ki number ki batikna bi basai ba kata kade na kani ka Ministry of Health and Family Welfare ya kani ngan sa ay kani ka link ru hapo kani ka description ni hapo ka comment section kana ma pila ban lang pinyo imo ni nalor nang taru wat ya kani ka benta ya kani ru pila ban ilang
ti wood ha ka bai dei bat kani ka ba na ka perthei hi borok kawai ya kani ti menta la ding ilek menta pe phini hang ni man la kasngi ka dei nyu pulai hajar pe kani ka liang mo ti man kasngi ka sat pher kala bande phrapo hajar le kumtan rei ka jing ki ka dei bet na ro nyu pho do phrapo hajar mo tinlor nata kani di ka confirm cases ke bamut hadu menta mene kala don ar khnai lak ar sawajar news par ngun ban kini ke belaklat ki long kat ni pi to nalor nang ta habang ilek pat shakini ki ri jong perthai pe kumang ong ne mo pe ki ri jong perthai hakini ki do ba per pe ke Europe du niu bejerngam pe kimut ke kiwa hadu kani pi nem pe kamiru bat ki tarik bat hadu menta kani ka tarik ba ke pau hang ni hapo kani po kalong katu pi kini bejerngam ka deka ri Europe bat kini la pi pet ba iwi hang ni baro khoi ka baduna tam ka deka Asia hang ni ka tho Southeast Asia bat ka Afrika mo kini di ki ri jong kini di ki doba hakani ka perthai ki ba khamduna ka bandan kini ki beri bla shakta kamu ka babon ne ka di Europe ka bar ki Amerika bat kini ki ri ki ba marjan jong ki tienre la da kalong hakaliang ka dur deng ipet kani kade ka jing penshai hakani ka liang mo ti kani ka sup baban ka sup baban itho ba bingini i hakinu ki doba jong ka perthai ki ba shakta ba hare gum bakalong hi hani po Southeast Asia ka jongi ka khamduna hot kala ban penting pensir ngi ka ta jing long kerdan jong ka India ba China hande gum bakalong hakani ngi i bakalong ke ka ba sultanat ba kini Southeast Asia kimde ki ba kiu ki wei mo te nalor nang ta Tongan her kamshini shapok niat bangin i menta pe gini di jela gini di kiri jong perthai mo bad menta ke United States ke Spain ke Italy Germany gitu ter ki bawan da kerdan bad hang ni phila bani ilo di number bar khai tilada menta ngalet saka jigani gari jong America mari klik num do pengen ilo di kini bar khai mo gini ki number pe kini ki new cases ke membuat kita case bertemai bar khai ka kelumlang kalong katu Basa ko website kemang ko aban penipi bakata ka di kani di ka bing.com mo ako aban subatay kelum ipi bakata ka long ba kani ka website do kana ipi yikini ki jingken jing dia habay day bu niu COVID-19 kani lay ka ilo ipi baro iwi shnong ni iwi shnong kiba la yo ita ya ka case kin penilot tenre habay day pat kani ka website kamna than nakaliang sarkar ka ba pentikna yakani Tende wala kataru ka iPad yaki jing tip ya lani ka iPad yaki jing ken ki balong wood ki balong shen tendre kumba kalong hipat la dipikwa yaki ba kham tikna bipat ki bala tikna ni ki bala register kemud ba philet shakani ka website kani ka MOFHFW kani ka de jong ka sarkar India but ba philet ru shaka World Health Organization ban tip ya ka babania dapat perti bro ko mo ti ngansupni khniat ya ka jingya day hapreng jong ni ka bing.com ba khate ka way ba kata ka long ba kani bing.com ha kani khleman la dang ipet ha po ka India menta ka don arp khandai jar khandai spa nya bu saungut mo ti bala dang ipet menta ha kani ru ka kani ka website jong kani ka de arp khandai jar khandai spa nya bu saungut kamu ka long bet thik pathik mo Baby nomor pengihap ban ya pet bro artli kena mungkin sungtu ya kata ka jinglong juman jong kini number pe nang taru kan ki active cases kadai R4R hajar shipongun tiwan hang ni ru kadai R4R hajar shipongun pi kamu kadan ni kejing dai ke bajan ba kini belak lano khnai spa lai punyong bar hang ni ru kadai khnai spa lai punyong ti gitu gilong ki jing batai ha bai dai bar kani ka website te nga nget pi yo jing mentoy la da pi don ni kani ka ya kani ka lat ba pin la ban sungu thu la ni la pi kwa ru ban sungu thu kham sai kham bania bon apeng ju pi nga nget pi tip ya kani ru kom le ten rai gitu ki bam tip sungu ba ban pet kini khna ba pin yo ini ki khubor man la ka sngi ba pin sungu thu i ru kom pet i ru kom jungo i ru kom long ru kom man ju ni u COVID-19 ling ba kini ki number ki ba pher ba pni hakini ki website kini ki banga de pni phi mo kini ki number ki batik na ki ba sai bagi banga ngaru ju ai na ko ki sin ko ipat apeng jong phi mo ti hadu lanu banga ngan mi biang mangan kinu biang ipi katang pala on batai hre kulish bon ki jing sha ki jong pi kulish bon ki jing le yi comments ki jong pi ba pi ai na ko ki sin ko ipat hadu ni shampa biang pat ba pi ko ki video karte jong ani furnan rani sai sien kublai